Ketien ke jong Blei ka ong. Bau Jisu upen kan mau ong to fin it yo try yo Blei jong phi da ka donut da ka mensim da ka jingmut ba da ka bor baro. Balai bau Jisu ong ini ki ketien ban it yo try wo Blei jong phi. Ka dau ka long haba phi it ka don ka nong ka ba kraw. Lada phi pet ha ka ba yadai ba ki long yin ka long sem. Lada ka don ka jing it lada ukpa lane uta ukurim u it ya la ka jong ka kurim ba ka kurim ka it ya la jong ukurim. Kata ka yeng kan long ka yeng ka bala kerku kan long ka yeng ka ba karoi kan long ka yeng ka ba dap da kata ka jinkmen bat da ka jingsuk bat tang maki anut kin yo ya kata ka jingkerku andre wat ki kon ki kti ki jong kiru kin long ki ba suk kin long ki ba kmen namar habadon ka jinget ka don ka jingkerku bat habadon ka jinget ka don ka nong ka ba kraw tadeng ta la da ngi tang para briu kan no ka jingkerku kan no tam la da ngi yo trai tadeng ta ha kan ka sngi ka an pen slor ya phi ki ba sngap ya kan ka Khubor ha kan ka por ka man ta nga sngo bo trai uong ya phi sa chi sien ha kan ka sngi to fin it ken ya nga namar nga ngala it shwa ya phi to fin it ya nga namar ha ba phi it ya nga ong trai kanum dan ka jing do nong ai ru em ka jing em ka jang phi utrai ong ya kita ki ba it ngan kan mau ken ya ki ngakwa ban pulih ka ka pon la ka city seki hebrew ka nong ban riu ka de khat ka ba shpo ka ong kumni ka tin ka jong Blei namar u Blei umlang u bam hak ba un klet i ka jingle jong phi bat ya kata ka jing it ka ba phi pilai pen i shaka kerteng jong u ha ka ba pilai shakri ya ki ru khot bat phi shakri ru bagi kwa ba wei pu wei na phi un pen i ka jo ka jing minat shaka jing dap ka jing kermen hado ka bakut ken Henry ginong perthu ia kata kibada ka jinget ba ka jingesha ki yo ya ki jingkular ngasngutenat baktin ke jong Blei ka don ka jingkular bu trai ong lada phi it ya nga ngadon ban kan mau ya phi wong na maru Blei umlong bom hok bu un klet i ka ki jingle ki jong phi u Blei ju klet lada pilale ya ki ek baro ha ka kerteng ka jong bat phi le ro da ka jing it namar phi it yo trai namar haba phi it ong ka tin ke jong Blei phi it ba kata ka jinget ke jong phi ba kata ka jinget sha jong phi ka dan phi yo ken ya kata ka jingkular ke jong Blei tadeng ta kwa bang phi ngas muthu e ne ka wei halade ba nga it yo trai am ngam judo nong la no la noro haba nga it yo trai ka don ka jinget nong ka ba kraw hoi haba nga it yo kamut ba kan shuja be tang ka ba bha suda ka jingem ka jonga Henry ki don ki jingja ki ba ja ka jingem ngas ngo ka tu ka por ka long shisha ka ba pen snosi ka ba pen thang ka ba teng ka ba pen domru ba pen bitaru yo Blei balai ka jia kumne balai ka long kumne Henry ha banga sngo thu men tapat pleng ki tu ki jingja men shwa ki dei pleng ben pen bahaya ngahi bat ka long ru na ka benta ka buram ka jong Blei kal ja ka por men shwa ka por ba para jonga ula klat no hoi ngala sngolengo balai uklat Henry penban kalong ka jingker khu bau Blei ben long nga kumni mengalong ka dei nakatu ka jingja open kalai ka jingem ka jonga but tang kata u Blei yo an penon kam nga ru ben long ka jingker khu ki babon hado ki sngi pleng ka tu ka jingja kam dei ban pen sneu pleng ka tu ka jingja kam dei benwan ra ya ke ka ba ka bambahal ne ka ba pendu nong hoi ha tu ka por snow kum la do nong ha tu ka por snow kum ba kala dei shisha ka jingja ka ba snow si rei pleng tin ke jong Blei ka ong pengietip biang ini ki barok ki ja na ka banta ben pen bha ken ye kita ki ba it yo padeng tan kwa banong fi ke ne ka sngi menta ki barok ki ja ke jing jong phi dan pedeng jong phi pang ke ne ka pot dan pedeng jong phi snow si dan pedeng jong phi kuslai dan pedeng jong phi do no wa di ki it ba thon ki jong phi pla do no i mei fi do i pa ne fi do i khon fi do i ki para fi do i kita ki ba it ki ba thon ki jong phi snow si sha ka ta ka men sim rei kwa banong fi bangi tip biang ke ne ka wei ba ki barok ki ja ya ka men pen bha ke ni kita ki ba it yo kadi ka jingja ka ba ja men ta phi ka long ka ba Blei un pen bha shi shu ya ka ba Blei udan ka jing thmu ban le ki kamba ha ka jing em ka jong phi ta ka daw ha phi it you try onum khmi lung ti tang ta ki ba bha men ta Henry ha phi it you try kin wan ro ki jing le ka jing em ya ka ba Blei un pen pa pat ya ka ta ka buram ka ju ha ki sngi ki ban wan tadeng ta wa ju thanom yo Blei
wat ju thnam yu wat ju dom no yu dan shibun ki breu haba ja ki jing song si aga jing im ge jong ki pai dien no Blei ki dom yu Blei ki shon yu Blei bat ki ele persha yu Blei hadu dan napdeng jong ki bam ngai Blei shu ru hendra kata kam wan ra ya kano ke jing bha kanum wan ra ya kano ke nong hendra nong tang ke basniu sudah kata ke nong ke bha kata diga mat ke baneng kong kwa ban kren bala fi it yu trai kanum ja tang ke bha hendra ken jaru wat kita gi basniu ke jing im ge jong fi hendra kita baro kin ke lalong pen ban sha ke jing kerku tadeng ta kum bakala ja ya ke jing im ge jong Joseph haba pet i ke sha kala i kum ba ani ke basniu sudah ke benjinjar sudah hendra pleng u Blei pen kelai kata sha ke jing bha hoi kimen kila thmu ya ke ban pen sniu shisha la i kum ba ke sniu hendra ka ke bakut u Blei pen kelai ke jing bha bau Joseph ulong ke daw jong ke jing kerku man pen em ye shibon ki men sim ke baar hagni ke pon ke kwa men kren ba kata kalong bahaba phi it yu trai ken ma we kan ni ka don ru ke jing tenjo ya ke jing im ke jong phi ta dei ta ngi puli Jakob ke no men kong ke khot ke ba khat ar ko ong bau Blei u tenjo ken suk kita ki bala sha tenjo namar kin yo diang ya ta ka pan singet ke jing im ya ke bau Blei ula pen kre na ka banta kita ken ki ba it yu hoi ki wan ki jing le ka ba ar ko wan ki jing tenjo Henry habala tenjo ya pi pin long ken kita ki bala kerku ong ke tin ke jong Blei suk kita ki breu ya ke bau Blei tenjo tadei ta la da gwen jing tenjo ong kadang rit than ngam salia la ka wan ka ba kham he ru ngan shakri be utrai la wan ka ba kham krau ru ngan shakri be utrai mar tin ke jong Blei ka ong habala tenjo ya pi pin yo diang ya kata ka pan snget jong ke jing im ya ka bau Blei la pen kre ya kita ken ki be it ju kata ken ke kwa ban ong fi ke ni ke sngi compare long kat balong jagat baja ke jing im ke jong phi sngobe kumba kadai kata ke jing tenjo nget ru ba kadai ke jing tenjo but nget ru ya ke end result ni kata ka bakut ma finyo diang ken ya kata ka pan snget ke jing im ya ka bau trai un a ya phi Jakob iwe khat ar ka kren ya kata kani ke khot ke ba ngapuli mentan kadai ke khot hoi ha bangi pet bangi puli ngasngo kumba ka e than Henry pleng ka don ka nong ini puli so ka we ka khot pat ka ting ke benta ka balai ka tin ke jong Blei ka ong kum ni pat ka benta ka balai ka long bo Blei ula pen kre ya ke ba bha na ka benta kita ki ba it ye u ni puli ke shithi ben kong Paul ki nong Korinth ka long ba ar khot khandai ka ong ba pimpat ju sngo ba kam Shillong mi ru na ka donot ke jong phi ki long kita ki ke bo Blei ula pen kre ken ya ka bo la bo lupa na ka benta kita ki ba it ye u tadeng ta haba phi it yu trai pin so yu i ki ba krau ki ba phla ya ka ba ka khmat jong phi kam pat shimlai i kum kata ya ka ba ka skor jong phi kam pat shimlai yo sngo bat ba kam shimla mi ru na ka donot ke jong phi le kam shimla mi ru kum kata ka idea le kum kata ka jing perkhat ke jong phi phim pat ju poi perkhat ba kan long kum ta bat kan long shisharu namar ba phi it yu trai un le palat ban ye ke ba pan palat ban ye ke ba phila ban perkhat kat kum kata ka bor ka batrai hapi ong ka tin ke jong Blei tadeng tau jisu ong pin it yu trai de ka donot de ka mensim de ka jingmot de ka bor baro namar ha phi it kum ta ka don ka nong ka ba krau ken ye kita ki ba it yu trai tadeng tau phi it yu trai nga kwa ban ong fi ka ni ka sngi finum du nong ru em ta ka dau it yu trai ba phi it yu trai ken ma wi ka ni ka wai ka tin ke jong Blei ka ong ru ba kata ka ni ka pon ka ba sao ba kata ka long la phi it yu trai phi shop no ye kita ke jing shop tieng baro namar ha ka jing it kwa no phi ha di it chi cha yu trai em phim kan mau ban tieng la phi it yu trai phim kan mau ban khuslai la phi it yu trai phim kan mau ro ban snosi la phi it yu trai ka jing it chi cha ka jong phi yu trai ka shop no ye kita ke jing shop tieng baro namar la da ka don ka jing shop tieng ka don ken kata ka jing so sat ha ka jing im ka babal ka ong la da ka don ke jing ship ting ka don ken kata ka jing pin stom ta la phi it yu trai phi lait ru na ka jing ship ting la phi it yu trai phi lait na ka jing susi phi lait na ka jing khuslai la phi it yu trai ka jing it kam la ban ya lang ba ka jing susi ta deng ta la phi it yu trai phi yo e ka nong ka ba krau phi yo e ka jing lai luat ya ka jing im ka jong phi ta deng ta ka ni ka de ka jing pin shlor ka jong ya phi wei baro to fin it yu trai ken ta ka donot da ka mensim da ka jing mot ba da ka bor baro la phi it
พี่น้องชิบอนแต่เด้งเตาตรายอุอีจะพี่บัดอุนังยัยเทะรู้อยากจะจิงอีก็จังอูฮับปอกระดอนนดจังฟีก็บักตีนจุบเลยกองบูเทะน้อยยาบุกอยากจะตะกจิงอีก็จังอูหากระดอนนดก็จังฟีกันฟิลาบันอีอยู่ตรายนังกระคุยฟีงั้นด้วยรุ่นน้ำตาจังฟีกันนี่ก็สงีแล้วนับเร่งจังฟีพิมพ์บันกันเรียนนตรายกวันปลัดก็จิงก็จิงก็จังฟีกลาวันสกจิงอัตเตียนกลาวันสกตะกจิงเชปเตียงทิปอุนิวตรายบางงานเชครีทิปอุเดย์บชิชาเนี่ยเดย์เนี่ยบชิชาพิลามุดบันไพเดียนรุ่นเอาเลยเราเห็นกันนี่ก็สงีกว่าบันองฟีสังเกตเนาะกุมกตะกจิงประคัดมารกตากวันนองชุกอร์บัดนองนำเลร์บอกเต้าเดือดซอยตันอุบเป็นอัตเตียนเนี่ยพี่อุบเลยอุดันรูบันเละอีกกัมบะหากจิงก็จังฟีนี่ด้วยกันนี่ก็พอร์กุมตาตรายงั้นสงงูอับเลยบักตีนก็จอมก็ตรายกับกุลาร์ชิบอนกีกีบักคราวชิบอนกีบักมายันนักบันตากีบักอีดยังไม่ก็ตรายงี้อีดยังไม่ก็ตรายน้ำมันบันเมลละอีดช่วยอย่างงี้มันก็ด้วยกันนี่ก็พอร์กุนับมันเทะน้อยยาร์บุกยาตัวมันซิมจังไม่ก็ตรายหากนี่กี่คนกี่จอมไม่อับเลยบักดอนจุกี้กันลองกับดับเด็กจิงอีดกับดอนจุกี้กันลองกับดับเด็กจิงคแมนกับดอนกับจุกี้ก็ตรายกันลองกับดับเด็กเมฮิวจีสุคริสงั้นสงงูอีเมก็ตรายบางทีกี่คนจะไม่กินนมกระดูกยังก็จิงอีดเบลยกินนมกระดูกบันอีดยังไม่รู้ตรายให้เราก็สงีมาตรายบางกี่อีดกี่ดอนนี่กันน้องกับคราวยังก็บันเมก็ตรายมันนมเกล็ดละโนรู้ยังkitaกินกี่บางอีดยังไม่อันว่ายังกระคุยนี่กี่คนจะไม่เว้ยบารอบางกินลองก็ตรายหากkitaจิงอีดก็จังไม่บางกินช็อจิงอีดยังไม่มันละก็สงีบางกินช็อจิงอีดยังไม่ก็ตรายบางกินดอนหากkitaจิงอีดก็จังไม่น้ำมันหาบากดอนhabaq shot jingit habaq don haga jingit ke jame try ngi tip ke ta bala shop no ke jing shop ting baro kadwa ingkar ko ni ki kon jame baro try kinang e jame hado ka ski ke jingwan ke jame thank you Jesus amen try nang kar ko fi try nang ai bor fi to nang e pi kan yo try kuble shi bon ngin sai sham pat amen